ka jing khenyu jumai ka ba saw pon san magnitude kalaki ha ganong ba aradan ha ka jala semnan jong ka iran ha ka mit singi sa jan ka geological survey jong ka United States ka itho ba ka tai ka jing khi jumai kalajia ha ka por gumba shipeu sa pheu san pm ka por jong ka than ha ka jing jiliu ka ba shipeu kilometer lai osngiu ya ka jing khenyu jumai hadu ka teran ka jing ngai palat chispa shipeu kilometer naga jaka ba jia ka jing khenyu jumai ki kai phot banakong kila antat ba ka jing klan kalong saw point saw hanrei hadin la pengkalapat sya ka saw point san ni ka jing khenyu jumai kalaja ha ka iran ha pedang ka jing kan at ka menang jur ha pedang ka Israel bat ka iran hadin ka jing sya penyap jong unong ilam ka Hezbollah u Hasan Narsala bat unong ilam barang ba jong ka seng Hamas u Ismail Haniyeh ki kan hun sipai jok iran Revolutionary Guards Group bat ki sipai jok iran kilasiat da ki namding persya ya keri Israel ha ka basdang jong kani katayo ka iran kala simru ya ke jengkit kili nalor ke jing tombor ha ki lai tali ki kitem sipai sun bat ki jakasa jong ka Mossad ki kubor ki panpau ba ke Israel kadang pangkre ya ke jubab halor ke jing sa tombor jong ke Israel unang aktin jong ki sipai Israel Uriar Admiral Daniels Hagari ulong ha kejing pemana kubor garukom kebangin jubab ya kene kejing syak tombor kebab penjak burom long ha kurkom ha kejaka kepor kebangin rai kat kum kejing peta jong kena ilam sanji masima